Banya snok ti lang bat baro kitu ki badon ka jingduna hakit khotmet haka partai hi baro ka wei ka balatip kum ka wall disabled day kaseng ki baduna dkhot na Ri Bhoi district ka balatip kum ka association of person with disability Ri Bhoi district menta ka sngi kala rakhe ye kani ka sngi bakarpang ha ka office re kam jong ka seng ka badon ha Umsning Patarim ha Ri Bhoi district ha kani ka sngi uba chambor langdo wei kiri rang ba ka jela ulalong ukongsan bat laidon langru ka president jong ka te ka seng ka kong blue tisha nongbet u general secretary uba crowbor kharkangor uba kaniles lalu kumunong ai but jong ka te ka seng ki kimi ki pa bat rangkat kit khot jong ka ni ka seng ki badon ni kata ka jingduna hakiliang jong ka khotmet na lor jong ka jing rakhe ya ka ni ka sngi kerpang ki baduna khotmet lapon long ru ya ka advance christmas bat bu jingduai ken mau kerpang na ka bentau ba ronald malai ubari u president ka seng ubalakhlat no bat chen un sadap shisnem haka khar artarik uno pra nado bolakhlat na ka ni ka perthai haka bakren haka jingalang haka ni kisngi nakaliang ka president jong ka seng ka kong brutisha nongbet kalapan pau ka jingkemen bawa shibon ki jing jinjar ba kila yekendo haka jingya lenti nakadaw ka jingwan len chop jong ka klam covid khat kendai Hendrai minta usnem kila yo ikalat ban rakhe yekeni kisngi kerpang jongki kabalong shibenta ban ainam ban aiburam shabaro kitu ki badan ka jingduna haka liang git khotmet haka perthai baro ka wei haka jo kapor kala pensnguru shibon ki jing e jong ki to ki badon jingduna hagit khotmen khamtam hakane ke jingwan lin shop ka khlam covid khat khandai ba ka sarkar khampai khmat satia banna ka benta ka jingbit jingbiang jong baro ki para ba baduna kit khotmen kala bo ye ke jingkerpan ka sarkar ba ka diban pai khmat kerpang lamba kilat jingira ba pher shakito ki badon ka jingduna kit khotmet pat khamtam hakum ka ni kapor ba ki yakendu ye ke jing e ka jinglong jingman jong ka perthai adu balawan len shop ka khlam covid khat khandai lapan seu ternat ye ke ni ka jing rakhe da ki jinrwai na ke kenhun nong rwai ki khun samla ke bami khmat na ka conference meeting prayer ki bana keleng ka rika si jantia tina ka banta ka bangi yo yakini ki jiram ke bangi yo yakini ki jinan kam ki jongi ke babon sin marangi le shiman ka sarkar ka blani ka government kam chu snap I yangi taringi le hakino kino ki banta namar bon jan ngi ki plan jingduna bon sin ngidon ki badan jingduna haki pamlayan ki plan jingduna haki bor ki bam yi kombalong ma nang ta ki don ki badan jingduna haki bor jing perkan tiki bom laya dan ki bom la sisa ibanyan tingya ban pendan kami ki ya ko wheelchair ki bagin pendan kami ki haman na ki jing dan kam ki jongki ti bon sen marangilen komban suai ki example ako bangile aki hasibil hospital kalang ko wei kala ti ka bangin tuyo ya ko wheelchair na ka banta jongni ti bon sen bangilen shiman Punsin ba kim chupatiaw na kabanta katay narangidon nangile lingba ka kerteng jong association kuma ba ikikloy banyo ban ngila banyo ti bunru ki ba bunru hakinong kendong nalingba narangindey na kanika association bun kinong kendong kim smooth hu ki barang sa hakajing sadin sabit kumto barkibam laban tip ba kanu kino ker ki hok ki jongi ki bangi di ban em hakan urukom badan ru kilong hieng ki ba leran ban pen mi shabare ki khun ki ti chong ki plan jingduna ha ki khanmen te kum churu te nang ta don ter ki ba mo ki don ki bun ki bangin la ban jer te na kata kada ni form ye ki ni ka association kinang ba kan long kum ka jingram te bar ka wei par ka bangin la ban yerap sheki breu kalong ba ye ki plan jingduna ko mangi ka wei ka bangi don kam e bangin ha ban let bangin haban ra ya ki program kumengi dkhot ka awareness program hakileng keleng kishnong ki thau te ho oi kini ka seng ko jongi ngi la stang la khamslam tamba ka wei namar bangi don tang ki parabadan jingduna dkhotmen babun ru ngi long tang ki ba duna haketyang ka kot kayo ka kon tingim pala ban ko balut ya kishnong ki bangi di ban let kum ki awareness program ye namar abangi let shekto ki program Gidan kam ya ki by one gidan kam kumta terter haki keleng kisnau ti kumta ngim pala bangin let habun teli kisnau ki bangi tip baki bun kisnau ki badan kam ya kini ka awareness program na ka benta ketika na ka benta kini ke jinglong ke jongi kanang baki kisnau ki thau kin yo I bad bakin tip ba
ngidon la ka hok teng bunsin ni sayuran no hakim lang salang dalam baba kim tip dan kibam tip ya karul kan ni kibam tip ya kanu ka sapang tungi kibam tip ai tina kata kadau ngidon kam bangin let habun kisnong tang bana kadau ke jingbom dan iba ke jingbo baduna ka financial ngimla banlen tingi kirman ba nangis kaman iba ke boble undan ringkat batni unayala mingi bangin la banlet hakino kina kipenta baro Adudang kharu ba phim simdon baro alyang hikmat lane piduna ka boryo i lane don na prengjong phi ki ba ki kijat phi kim kersham bhai phi ba pidon ru na prengjong phi ki badon ki ji bindu a ka jingdo na go bon an rei hakini ki singi ba mentai phi ki khot ki special able person ita ki briu ki ba oblei ula ai phi ka bor ka ba phin im ring kat bat ngi ban ya pen la kar ngiu bangin ya chaprang ka jing im briu jungi da hawat la mi don apreng kita ki ba baro ki ki jing tuna jungi rei ngi yeng bat ngi im da ka jing kermen lada mangi ki ba biang le ti ki jat ngi ur ngi mare la ne ngi ur bang ya inti ngin da jin da tim ngin da sosi rei ba sultana ka long banyu pi bam simdon ka boru ba biang bat bam don ka bor ban krishani ki jat phi aba phi ur phir khi aba phi ur phir khi no rei phi sno thamula ya ta ka jing long ba bre la ai phi ba phi don ka jing na ba phi tip ba phi ya inti hala ka singi ringkat ba ta ka jing sno tho ba phi duna henrei phi ale ba de ya ka jing ele ka ba ting hala ka singi ba phin pinyo ya ka jing im ngi jong phi ka ban pen so ba om tang yela de rei ban pen so ba ru yo blei kendiat ngi da sno tna chibun nam tai ba lalu ngada ai ku blei phi ba long ri rong ba uba la yo ban shim ngi ki jing ki phi tri ko we ka jat kam rei phi rap ru ikini ki we ki badon kam tengaru ngapoi hangni don ahli ki benta ka we ki benta bin kong galong nam tai blue hi badon ke conference ke bagi juo pelong dia seng bang juo ban kren bon bablum no arsin chipnai bat ki la snow tho bangaru ngadon bat ki ka project ke jungi hangni Ri Bhoi district ka bangi pende ben sa e kamariang ka headquarter jungi ke dang tai Bhoi rembong aka ba iba amerbo ri balakren ke school jungi ke dei ke bang juo penon kam Mawphor aka bangi yo ban ya trilang ba absent di kisnong Ri Bhoi district bangin pende ben sa e kamariang aka bangi thongi gini ki set bat ni pen theory o ka kot ni breu kalong ko bha mi nu phi ba lalu phi dei bat trei agni ke kam ba pinyo ban pen smu thu le mi ki we ling bagi ni ki ke bangin senang yo ban trei kham ha nang ni chakmat mi la sedang ya kan do usna arja khat nyo bat na ka benta kani ka team la ne kani ka singi ke bangi yo ban poi agni ke por kalong ba ngaru ko mangalong breu bat trei ki kam pat ba la trei kam sarkar ni don ru ka jing trei ke ba shit hem nam ta ke jing imlang salang te ngara yo ban wan se kuni ke jeka da bang snow kamen sim nga aslei ka tap ka jing kimen ban yu ki aga ba ki le yakrshan pa phiru ki la yo ban ya ai jing mut le mi ki be kin seng ni ka seng ba ka wei ma kwa ban ong pa ni ke por o na snow tho ba ka don hi ke jing e na ma ki don kam ke jarap ni wei pat na ka ban ta jong ki